Nakajingmi ka All Riboy Garo Headman Association bandawa na Menteri Rangba Kajelau Konrad Ki Sangma Baude ban batha ika Khasiels Autonomous District Council ban ai jing itu iki jat ban riu Garo ban bat kam Rangba snong hagi snong bagi syong kisa khamtam haraj marwet hima malim kalapun long yoba Thomas Pasa o Vice President ka Khon New Trap National Awakening Movement ban ong baka long ka aka ka basngolengo bat nalor bagila sha weng jing itu ha ka council hinrai kidang shon mohor pat kum ki Rangba snong ha ka sithi jongki shaw Menteri Rangba Habakan tho ikate ka jingdawa kate ka association uba Thomas Ulaong bau Menteri Rangba umla ban korbar yaki kam ka council bat ka council ru kam dei ban shakhraj shabi halor ka jingdawa itu yaki Garo kum ki Rangba snong namar ka don ka kendon ha ka menlim ak arjar nyo Ulaong balada ka council kamla ban tek la kam yakani ka phang ka jingmi kan long ka jinga pher jat ban riu baru khasi hi kwa ban long Rangba snong ha ki snong harilom Garo bat kumta ki jat ban riu Garo ru ki dei ban buram haba ki shong kisa da ka jingsok jing singan ha ki jaka bahap hari khasi jantia lai mana kalian kini ki All Riboy Garo Headman Association kirale ikandu yau Menteri Rangba jong jala ka jongi ba kirale kerpat ba usiam uriban batha ya ka KSDC ba kinai sanat ajing itu orang basinong ya kini ki jet beliau ki perlu Garo ki jongi te kabanung kong nakalian ka jongi ngisneu ba kum kini ki jet jingtawa kim dei ban wan te namar ka kan sapun sni ka demografi jongki jaka ki ba maki kisa mangingisa maki kilong tarai mangingilong tarai te kabanung kong kan jing so phalak rong ni ba usiam numla ban dictate ya ka district council ma district council ka deka autonomous body te ka jinglai ka jongki ka long ko bam so yo hab yang nong noru te kabar pada ngai itu ka sithi ka baki Aisha usiam menen kila tho ba usiam udai ban batha ka district council ban ai no ka sanat ai no jing itu iki kum kirang ba shnong ha po pu usam jong hima malim but kila tho rang to ba kada council kalau ada penduk ya ki ya kata ka bor hari ngai ha ka tu sithi pada kidang sani pada kum ki rang ba shnong big ya ka sithi kidang soi baik kum kita kirang ba shnong jong ki shnong ki baki kisa ka jing kali mi nang kong ki san kum kirang ba shnong kalau kono kono rem te ka disang sekali ban pai benya ai kani kan ka sithi ka pencisha baki de kita self claim rang ba shnong bar ka de kamram juga district council bakan lei kabar kadis council ka ban wajing tem lamba kini ka jing kam rang ba shnong claim ka jing ben ka notli ki NOC ki la issue ya no ki la issue karang ba kadum dan ka jing pun ka bakala te na kalian ka jongi ngi so thu ba kin select po ka KCDC nata ka daw ngi kentu ka dis council ngi kentu ka hima ba kim dei ban klet ba ka dan ka an jo ki mamelim arjang nyo ka bok crunch phang kata ka appointment and session of chief deputy chief kirang ba shnong ter te hakani ka an ka section R subsection U la tho sai kadal tang u khasi u la ban long rang ba shnong ha ki shnong ki bala hap apo upot sam jongka hima malim te lada ka KCDC ka ajing itu iki kamut ka district ka KCDC ka penkanya kane ka an ka ada soi lada blong lain nado u arjar nyau te kan long bi an tengah kermen ba ka district council ka da hol ya kane ka an ka badan bar kan num dei ban entertain kum ya kini ki chaching dawa khndia du jani ki parlok Garo ki jongi ngakwa ban kerpa de ki to ki bun ki shnong ki bala don kini ki parlok Garo jongi basa hene ki hap po ka rikasi ka jongi ni borom ki hene kim dei pada ban persyang ban kam trai te kim dei ban persyang ba ban long le trai kam trai namar hagi por ki ban wan kan sa don ka jinga jia ka basusi pada ban lat ni kita ki ibaro kim dei ban le kum kini ki jat kam imsuk imsan daga jinga long sipara hene kini ki jingle kum ni laradon ba pediang ladaga dus konsul ka pediang na susiap ting ba haki senam banwan kan sadon ka jingjia ya tengku jai benriu pada ya ka ba ngim kwa te kum kita ki beri ba yo i jgai ngi di ban so thu bai kene ka benta bat yakin perlok di jongi po Garo Hills ru ngi kerpan ki ba
kim dei ban ya ya kan ngelenti ai ka jing song suk song san ki don Garo Hills ngi na kalian jai mudu khasi jong ngim kwa ban orang ba shino Garo Hills ni kan sai ta ki ru ki de ban kom ta kan ki de ba dong ngim kwa ban orang ba shino abo khasi kam dei ka jaga ka jongi de la ya ka tan tinga thai ka jing ba jing met ka dang ne de ngi sa sisin pada ulaka mudan ba ka ke CDC bat ka anru kadan pat ke CDC te ka jing kerpat discount ko long ba but upheld ya ka provision jong ka ne ka an ka bal adol pa hapo ka ke CDC kumbang mo phi kini kide ki jing cha bna por kimi si mi ben haka ji jong ai la kam don ka conviction kini kin mi ben la don orang ba shinong uba sukam jubor bangari orang ba shinong ubam dei na ka jai mi ka si la ka an complete lat ban pun system yu un le bikat bamon te ka shong ha ki ka dis council ka bahalor tam ka constitutional head jong ka penyai dorbar penyai sinong kariti ka dustur jing ka deka dis council bar lana ka dis council ka tolan kini ki jing jia kinang jia na ka por te kal adai ka por ka dis council bakan hab ban le ka pating tang bangin ong ngim num tolerit kum ya kini ki jingle ki bale se ban pen thau bria ba yalam bakala pada ya ki rukom penyai dorbar ya ki kam ki jong ki sinong ki thag go phero pher ke te kani lada ki don mi sa kong kini ki jingja ka jing trot hi ka dei jong dis council ba lada ka khlang dis council ka tharai pi om dan wanot hang ni pin ka mau war udah karula ai enosin kumurang ba sinong hang ni social long ulai ka besolong gua ba balai de ki seng phalang te ban habli gua de kata ka dis council ko masun tip kan sim action om syartan Dela kajing kadang kali kata maka disun council ka turat palan de sudan bok bagi dom kisang balang ki baya perman lang kumi kini te ki wan lam ya mi sabar te Henry ni kemi lenti baka dis council hawa dengan bentai kan simkia om dei tang kini ki buan dawa kum ni Henry yo ki dan ki bai ki bala sedang trikam ani ki bala trikam ka tu kan sinem kum kita ki self style rang basino dei ban simiki hakikan don joka ain marki violet ya ka provision joka ain pada pina kalian ngajongi ngi kum ka jai pendri ko jongi na kinang yalam ki ba per nga jukren ni kini kintin ba ka khandau ka siap ka de ka nong kanti jong ka dis council lamba ka sik schedule ka ibor ba ka dis council ka de ban pej ka jing long try halong ka khandau ka siap ka riti ka dustur ki customary practice jong u long shwa jongi imba ngi laju praktis nuruk mensyua bangin pendek ban pensa ban kentiu ti kajeng kalau ba kadon kelan transfer act ho jongka state government Henry ka dis council ka ban don ti ka benta jong la jong ban pen mar kini kajeng de thit jaka ngi te bi klam kajeng tip jong roba sinong dan ngi don kam yo roba sinong habang ngi thit jaka ya di jaka hang no ru ti ka dei ban don ka direction ka ba klan ba onum la bandi jaka klaim da yo kanono ki jing bin na ka ki HDC ru la don kam ran kwa penjanai kam ta mai ki jaka bi khaput ngim khang ye ba kwa ban ya di thiet anri teng yong shu ai NOC penyai ai pata penyai na ka dorbar sinong la biang ni teng yo ru pada na ki nong lam sinong ki ba ya bakala pada bu ya jing pada ya ka ya ngi lang borok ba jai ben reu te kumi kini pada kadis council kadi ban rai kita ki kendon ki an ban te la kam kan marangam ngat harai kam don jing la ban le ya kini la dan kaman ka bajuat kan hentai ka jing long menta long ba syuat man bai dan ba penyai ba kuman ong menta wat ka jing jit rang ba sinong ru ngam tharai ba kata ka don kata proses due process of law menjira mas ya jiri kat bomon nata ka dabas nong kasuan ra ai sanat no yuni layo kumno kijet yanu kijet halor kumno nong rum kijet hatu ki pai ba borok ki yo na mi kata ka participation ka bolong sotonan kam don ka monitoring body nado ka level jung ka KCDC ting yo ang kini ki kulumar pi te ka ni ka song bai ko ang mga katarai ka kami ka di dis council bat ladak ki bakala ki company sinong pemyai thau ki tukom ya di thiet jaka man singam kwa banong henry hap kare ka jing sia ka jing bakala ka di jong dis council bai
Pi kembang iyo i mengi menenru kita ki perlok ki jongi ki ong bagi ki MDC ki MLA ki kerjaan ki ngi sautu bagi kerjaan amat bagi dan epic bagi dan boot bank dengan pua ban politicize ya ki kam sinong kata akadim de basai ba ma omdan manu bodan halor jong ka an kham khara bone ka hima milim ak man ya MLA na UMDC te ya kata ngi apsai kedar ba omdan ba khara manu the law is above. Kalau hajarang dulu kadikaan, tinggi hapit ya katakaan kan. Tang badi MLA, bau tahu MLA kerjaan, ngintar no ya kaan. Kata kaba bu jingek kan. Ya kaba kam num ya hakano kono volunteeru. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.